ki Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir do biyeng jongpi. Kumbangi layapu sengi. Kum tahiru ka beneng kala ailat yangi. Bangin ya lek sa syakawai pat kesnong. Banwat benya ya kawai ka khana. Kabayadei bat ka jing penek pensa ya kitenrai umen barim. Kata gadai sya kitan war syala. Hadin ka jingye ya lenti ka ba kumba shikenta shiteng tamayai na sorba shalong. Ngilai poi menta ha kasnong musto. Kasnong ka badap karhai da ka jing ayay ublay. Kasnong ka badon shibun ki jing pala. Kawai na kita kadai ka bang itip kum kata ka kaneng embroidery. Ya mentapat ngangin lai ya kendu ya kani ka kenhun ka badang bat dang keso ya ka rukom su ka ba kamper na baro ya ka balabu do men berim nadu hendain thai kulong kuma. Kasnong musto kadon haranap jong ulomba hapo jong ka syala bholaganj CNRD block hagaba nangni la banyo i kendiang ya shibenta jong ka ritor bangla. Kinong song snong kidon kumbasan spa ngut AA kenthei bat shenrang katkum ka khana samari jong snem arhajar arpuwe kidei gibriu kibabat ya kadustur jongki kibadangri kendong ya la kaburam ka akor karyam ka bek la hapo ying lani syabar rengkat ka jinglong shisur hagani kesngi nila yoklat ban ya kendu bat kidukot jong ka kenhun Mayram O Kneng Embroidery Self-Help Group Musto Kani ka kenhun kalayalek menta lakat tu kat nisnem ban penkie imbiang ya karukom su penwandur haki janpin ki jankup bat janit ya kabalatip kum ukneng utreng bat uktiar ya kini ki jan rendia lawan rak kerpang nasyatem ribhoi namar omdon batan jan rendia syani Lesi kadai kata kadau bakani karukom su kneng hagi jan rendia kala jan do jan damno. Habaga North East Slow Food and Agro Biodiversity Society lani ya kabangitip kum ka Nesfas kala lap bakani karukom su kaba kamper kala sedang bandu kumta kala yale ban wat ya kilat kilenti ban penkie imbiang bat kamtam ban penyak yo yakini ki jan. Bana ngitip shpang uni ukneng embroidery lengba i founding chairman jungi i ba prang roy I don bahiyang the hapo amos do te lengba jung I ngitip shpang uni ukneng embroidery ngitip ro ulang special ulang unique ya ka tu ka ya ka shnong shelahi barok ko bai te haka por ba kile jingo house name arhajar khatsau ila ba don stang language ki brio ki ba so uni ukneng embroidery jiksha ka shelahi barokawai kadai ka shnong ka baso uni ukneng embroidery tangba hadin pada kat banang ya ki snam pada kadai tang ka musto ka ba penne uni ukneng tilengba ka Nesfas pada hadin ka jingjingo jongka usnem araja khatsa ngi araja khatsan pada ngi penlong ki training programs man penne pensa uni ukneng embroidery kidon baro khat prangut kinong musto ki badang yo ya ka jinghikai pentebet ya gani ka rukom su kneng Laingut naki ya ki balakot ki knowledge holder ki dei ki babot ya ka pateng na ki bahaswa jongki bat ki ba ai ya ka training syaki weipat kumshi benta jong ka jingrakhi ya ka lengkho bah nyu pusan snem jongari India bat ha ka ju ka por ka lengkho snem basan pho jong ka jilla Meghalaya ka Department of Arts and Culture ka Textile Ministry bat ka Nesfas kila penlong ya ka kneng embroidery competition Hagaba kini ginong su kneng kila say madan ya kasap kapong jongki hagani ka kenti omban su kneng hagi jan pin jan kup jan it hnrei halor jongki jan ban penwandur lani design ya ki babun rukom ti hakane competition ru kila yok kusnam but kumju ki ba khan job ru kila yok ka consolation prize ti lengba kani ka exposure baki yo lengba kani ka publicity pederu kila abun ha ki orders baki yo
tika kawai kalong ba ngi kwa na kaliang office ru banginang show ki training programs kanang bakinang bon kinong su namar ba khat prangwat ban ong khat prangwat ki basu bak yau khneng kampat biang ti ngidang don kam nong su bat ka target jungi kalong bangin target bha ya ki khna samla namar bakini ki de ki kilong ki lawai mo ki ban penne pen sa yu ni khneng embroidery ka khneng embroidery ka dei ka pair bat ka tanra jong ka dei na musto kumta ka jing ai training ya ki khon samla kalong ka badon kam bha khnang ban penne pen sa ya ka pateng la pateng kum ka dustur ka riti jongki haga jo ka por ka benta ka bakongsan kalong ban penti kena ya kata lengba ka geographical indication ti kawai ka jing thrang ka jo na kaliang jungi kalong ba ikwa ban le ban register yaki under ka to ka GI tagging mo ki ong ka geographical indication khnang ba ki break nyum la ban kini ya uni khneng embroidery bat bangin tip ru ba uni khneng embroidery uwan bek tang na musto ti kata ka de ka jing thrang jungi ka menta shwa bangin le ya kini ka GI tagging ya khneng embroidery bantrai ya gani ka kam long ka basuk namar kidon shibun ki jing ki baki nongsuk khneng ki kendo kawai na kita kadai ka jing khta ya ki khmat haba ombyang ka jing shai ka jaga trei jaga khta haba lalap ya gani ka nesfas lengba ka jing yarap na ka SPVS kala penlong ya ka jing ai jing sumar khmat bat khmi ru na banta ki wei ki jing don kam kawai gi ba gidang ya bo jing kren menta kalong ba ka jaka ka baki syong ru ka di ban biang ki ong ka ergonomics mo ka jaka syong nang ta ka lighting ru ka di ban biang ti menta ki yo jing rap na ka SPVS menta ki yo jing rap ban seng ya kani ka ban sna ya kani ka yeng ban su ti khana nesfas ngin pet ke iki jing don kam ki baki don kam la dade ha kaliang ka light baki don kam la kada la dade ha kaliang ki tiar baki don kam ti ngila ban ngin ya kren ka ta kan ngin ai jing rap yaki ha kata kaliang laban ong baha karu kom su khneng don kam ya uksai bathir dakakti namar khamsuk ban nyuksai ban khmi bakaru kom su kan long janai kata lasu haki jain rendia nrei haba buat pat ya ka jing tulun jong kapor mentala don ki bakwa ban su khneng haki sari haki rukom design ki paper kumta lahap ban pendon kam da uksai bathir dakakor Hoi ba, kan yung su jongi terkalong kaba si sian bani kuwi basu sempi basu te kadin jat tam kan ka jing su jongi hab yang hab ban dan nyau thek pa thek sai ka bha kan ka jing su jongi namar ni hab pe thek pa thek yok sai jong ka jan hab nyau ya wai pa wai sai jong ka jan te tang su bakala da bakala nyau iksai teng la red teng la he ka to ka jing su kam internet su te ka long ka tha ya ki khman bat ya ka bor met ru ka kata i khman ban yo jing hikai pen tebet hagani ka kam kan simpor la kumno shibnai lani haki arbanta jong ka training bat ka jing yo nong nagani kalong namanta ki jan pen ar hajar san spa tingka bat namanta ke jain kup san hajar tingka hoi ngiyo jeng mentoy sibun kan habang iyo bansu kini ki jan kaya rap sibun haka bang iyo kaya jeng don kam ki jongi kalong kumangi kum ki itu ki balik bela kan jangi rungi song hayeng ngi bela da kata bas ngi su ki jan ki don ki ba order ki jan bansu kiwan rangi ban ngisu yaki isim nakador yang takan nga deke jeng mentoy yang bangi kamai pisah nang ta kumta haba yagane karukom la ban penya yo bat haka ju kapor pli ya kalat kamai jakpo
don kampat ru ban ri kendong ya kani ke dustur tenrai naladi kenang ba on la ban penne pensa ya kani ka culture jong kani ka thai kani ka jingsu khenang ka jongi kan yai ne kan nang ne sakhamat kan ya rap kan ba ki wei ki long den jongi ru kila kan ban riam ya kani ka riam kumbalong mentang kala nang rem kalba kenang ya kisngi kador jong kajan kala nang kiu dor kala nang kiu bai suru la nang kiu tiki bru kim la man thiet ti dei leng ba jong ka jing ya nang ban ya su tiki thiet hi la kajan kin ya su hi kata kan kala khamerap ka tenrai ka dei nangi kan ki banang ni nasionong bangin hikai kan ya kilong din jongi makin buat kenya takan uksa ka riam tenrai jong ki ba mensua ngim dei ban buat ya kita gi jing riam ki banabar nangin penne lah ka jong ka jing riam la jong kale ta kata mangin hikai ya ki khon ki kti jongi kilong din ki banangwan makin buat kim dei long kinom pen kidom ino kanya ta ka riam la jong kalong ke basung tenat ban yoi bagi nong snong jang musto kidang yai bat ya kani ka rukam ka banadu henda hentai ha ka baki penwandor ya ka jankup ka janpien par ka janit dau khneng ukhtiar par utreng ganas fasru na kaliang jongka kaya persangkat bala ban penki im ya kani ka rukam umen barim ha ka ba ka wat ya kilat kelenti ban penlong ya kani kum kalat kamai jakpo Nrai ke ke badon kam kalong baya ka sorkar bakan nang penne pensa ya kani garukam umen barim haga baki pateng ki pakit ki nangla ban yai beteng bat penyar syu ya kani garukam ka ba khamper